Aku banding kong si laban ong ba ke jing ya lenti ke jongi nama ta ni ka MSL hi hadin bagi la yo ke jing tip ba ka MSL kan long hadu brai ke bomenta ba mila ha ru ha ke group bagi don lang ya ka champion jong SSA kata ka lang sing squad club kunjuk ka om lakru ba kunjuk ka lau ba te ke jing ya lenti ke jongi ke jing le kai ya ka le si laban ong suan ni kong ka preparation kinjat le sing dang duna ba lesing yo tang kapor shibna gina mo te lesin rei hakini kiken shibna le silaman ong ba ka preparation ba khndiat na ki players ma ka we galong ba ngala ye don arsenal mat commission haka super division te khndiat kala kham suk yenga khndiat ban persut khu ikhna haka ko bile ka ke jongki bat kumjurung le shimi ki kaptu ga ni ki players na ka ni ka district hi ki ban yarap lem yengi haka defender midfield ba kumjuru ye kisaika ti kini gile ka le silaman ong ba ai kublei players ma ba tri sitong ma padeng kapor ka bakhndiat ka bakiyo ban prepare unre par khampam kum yenga ku su ka shem jinge shibna ban yo por ban mo bangin participate ya ka MSL ka de ga way ne kilik le se ka hedu apo me ka ya te ka kublei ro ka le mo shaki players hi bla minat bla tri sitong bla ye sha ke baro hadu bangin apoi hakani ka thong menta kan rong hadu ka pre-quarter final ka mangi sai le ka haka kharwi tarik persya ya ka silong la jong hoi ngi so tu hi ka team ki bana po SSC le sila ban ong ma la de ki team ki bala khambyang ka we galong ba kila la ban sai ni ki players ki ba khambyang na baro ki district ki yo te pi so tu hi ki players pat ke ba ka bangi represent nang na PDSA commission mo iyo ban chemi player tang na district la jong kata kala de shwa ka we ki jing yangi henry wala kata ro ni so tu hi sisin mangi let hi ban kun bar kino kino ki team hi kum ku chi na chemi ka we bangi de ban prepare ban nga jurit hi ki team mo persya ulang sning hoi ila ile ka ha ka fast leg ka plan ki jonga ha ka training ka plan kuno banyi le ka persya ulang sning henry teng teng ju ka julong mo ka plan teng teng ka feel kumangi plan kawai ka ba ngi ba ka jinduna jong khna jong ngi ka long be ha ka fitness bat ka strength jong ki ne ka physical bangi le sila dong bangi pe yo langsning yo ka physical ka biang mo le sila dong ka combination ka understanding jong ki players le sila don ba lai south nam haju ka team te pinya compare le sila dong ka level hapo players jong ngi mo nang ni na po ka district le sila dong ka nang shem jing e ba re wala ka taru kumu ku chi ngam shim la ong bangan chu wan chu ku chi ki re la ku chi hak ta dol kuno ban dol ya ka team man la ya kun bersyap ki team ki bae le se kum ki top team hapo jong kida ki bana ka is ka sil hoi bersyap isulong la jong hoi ngi team isulong la jong la de we ni ki club mo wala la sisa man pen i ki jing le ka ki bae tanat hapo ka state ki jong i bat umdei tang tar wat shabar jong state re wala ka tang OP player si pi kendu kino kino ki team hap long bala khre be ben yakon ngem la man ong ba mo ngi kendu silong la jong lang sning le sing haban give up no na ngi du jingkar men no ngi ting no re kum ku sing I will see me ki ngi work be according to style of play jong mang ngi le ka hi ngap syang hi le ba kai na pe hi ka game le lang sning fast legs kan leg within 20 minutes ngi le ka le sing ngi la man stop ki re teng teng ba players mo ha ka jing thai jing teng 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 ha ka jing mo hini lang sning ngi le kai ula le da ka we ka style la change da ka we within half 50 minutes ula ban change ka style le ka jong ki hadu lai tli kita of style le ka ta ka dau ka player jong ki sem jing e ha ma ka we ru ong pi ngi practice tang shi banai ba plus ngi dan be tang itai preparation mut kalong ka be wala ka taru in persyang ka la ka ya hi pen bahai players muta persya action long jo oi na sukumen le se lawan ong ha ka pre quarter final ngi kon out of tang bar mi so tu pat out of ka we ka long ba ka fitness ki don kam ha e ngan wo ba ki khna hi kan pe ki khna ha ka no ka dor ngi le ka pat mo out of ma out of ki na bun hi na ngi ki pa jui le kai sila nya tang futsal ki jui le kai te futsal bat ka me ka bat ka mo 11 ka along totally different te ka e mangi don kampat ni haban play jumut be ka e bangi de men le kai mang la su poi pre quarter final ngabi kun ti e be ban yorung quarter final te ka madam deng oi pi hang ni to oi le sila dong mo ha jing ban krek le tanan ka madan ga ita taman re tang por slap hi kan kam kta ingi ban le kai te kan sem jing e khnien ki khna ka madan ka ba le si mo bolong kum ni le kai ha tof le si ka movement ki ball ka passing ki ball e ka kham change ka game situation ka game speed ka change ba tenga kwa man adapt i khna man so tu i khna man kre khna man kon ha ka game sha silong jo ai ngai kuble ya ka MFA mo balala ban organize ya ne
ka tournament ka bala de ka sin ka basan le sila ong ka de ka weni tournament ka bala la pan say shibun ki players ki ba na ki district prepare le yo ban pin ibor ye ne ban ye kun bat ki we pat ki team mo ki ba le sila ong ba kham khlai bor oi cái chính pin ya cho ki le si lam ong long ka ba biang ba ka we ka long ba ki pen le ya ka mo fast leg ka second leg te ka long ru ka jing rap kan ye ki team ki ko su le se ka fast leg imla ni le ka le se second leg pa ni haman read ki game ba di ki opponent team ko no ban le ka per sha ya ki te ngape hi ba kan ka MSL de da ki la hi ban nang kham pen ba chu chu pat mo le se la ban ong ki venues ki madan ka we ka long ba se ba ki long lang balong ha ki we pa ki district nomor baro hi la kan dok lut ha baro ki madan tof te de tangani hi ka we ka venue ka ba ki pen le ka madan kan do te ki kermen mo ba le se kan ni ka district du kan la ban mo man ra no yu tof le si kan kamera chu chu ban kan tiu ya ka ko mi le ka ha kan ni ka tha kan ni district hi baro ka we te ngai ku le hi ka MFA ka ba la ban kan dok ya kan ni ka tournament mo le se ngala ma chu request ni ai jengmut mo ya ka MFA ru la long ka bala le si ya ki team ki ba na ki district prepare mo nomor ba shwa ba ngin le ya ka inter club ne ka inter district player mo ka east ka sil ka yo ban sanyi ki players prepare ne ki we pa ki district man pen khan ye ka team te ha po ka district jong ki we pat mo ki ha ban chim tang ki player la jong te la de ba ki la ban bu no criteria ki bang la ban chim player le si na bar ki district ko mo ki experience player ki bala don quality ki net ki bang la ban ye kun ne ban kot bo le si ka la nang company ni tanat shu ya ka ni ka tournament mo MSL ha ki we pa snap ki manang wan na ma knang bang ni la ban ye tanju bor ki we pat ki team